Ka Henyo Trap Integrated Territorial Organization Ribohoy District, Hakasantrik unok pra arjar arpuar, kalalay banjure papukas ng Maubri Ribohoy, hadin baka Indra Dhanush Gas Grid Limited Company. Kabare ka company tandang lergas, kamut bansnay kataliw bantep iki pipe tandang lergas, bansam shikinong syong ka jala Meghalaya bat Asam. Kaseng hadin baka ladak banekran baginoylam kadarbal syong Maubri, kilayo jing tip baka nega jingwan panhap iki pipe tandang lergas, nakalyang kadarbal syong kamdan jing tip AA. Bat klem kano ka jing pentip, barkala panlengo iki pajba badekaseng namar kipadyo ika jing pensyai. Lagan ika jing bu kalong syangay ni em iki pajba. Kaseng barkadar barsnong ka persyak juri ka nika jingmut, jong ka nika company. Namar bakilamut banuante, klem layo jing bit na kasynong, bat nagarat yap ngar borok kawe. Kinayalam jong kaseng kilong bahaswa bakinte ka nika jaka, kidai ban ay ka jing pensyai. Barka jing banjur lang da audisi, video, karay berkasynong borok kawe. Barswa bakin pentre kidai ban ay kam iki samla jong katany. Om banuan elam daki wipat kibadai kibar jela. Kaseng kala dawaru na audisi ban au video, bakin paueng no si sendon ni kini pipe, mentah ke janmit nela syai kasngi. Bala daki mla banueng kaseng kasasyim daki wipat kilenti kibakam teng e. Ka step hadin ba jing yo jing tip jingi naki nong punya jongga right hangne nagaliang jingi ngiwan ban jurip hangne habaide bat kene kas Indra Dhanush Gas Grid Limited kaban sam gas lembay ka Meghalaya Assam gejungi kumbangi I mentah neng idon kini kipai hang po pedeng jong kene penthor kibamut ban train no wat hapeng kibabun kijing persya ki nang kisnong bafer kamtam nagariang jongi ru hadin bangila file ka API lembau ba abor nongrum lakumba arbanai mentah banpan ya DPR bat ya kita ginong yo bentah ne ki beneficiaries laka jela jungi ni yo bentan em nak kene ke jingsam ya kene ke ya kene ke gas lada namar bangi ngi kwa bantip lada de ka ba jela jungi ke yo jing bentoy kemut bangi priang ya ka lane in hape lu kanong nong rim no ketum ke DPR ni hab an yit bina andre habangi pan ya kata hadu mentaro nakaliang jongka Indra Dhanush lumba ba kendia GM selam lala ban penbiang hadu mentah Hendrei ka bako susi yangi kelong ba bat yaki nong elam jong kasnong kumju jong karai ba mentah si men sisa jain kilawan ra sunan ya une pai bat kan ke JCB kumba PI mentah ha ka ba kilamut ban sedang manti no si sundon lane ban sedang no ine ka kam wat hapdeng kajing persya ha kajing sisya nakaliang video lembaga kajing direction na DC lapathai ban khot ya ka hearing tang na benta ki land owner mo Hendrei hab ong public hearing hi kamut ba borok kinong snong jong ka snong ki bangat ya kan ka jingyat jong ne pipeline ladi ban khot pai ba ban sim ya ka rai jong bubun balang la kinjur ne em ki bubun balang ban sim ya ka rai ka pungsan nang ba la da jaga no ka jing ka ba susi ne ka ba kemen ro de ban tip lang da upai ba la da ong public hearing khot tang ki try jaka bat urang ba snong kata kamu kalalong hukum ka private hearing te kane ka kalong ka bangi persya ka bangi wan hang ne kalong ba ni dawa na audisi ba no video ba khot ya kane hearing ba menta ka singi la ne la sai ka singi ude ban weng no ikini ki pai lada lem kamta nakaliang jongi ni merse ban ya di ki we pat kilat kelinti nambar ba ki klem ya kat kum ki kendon la ne kat kum kita ki jingdon kam kat kum ke hearing kajing kita kumbangi ima ladang i penyai tang ya upai lada de bahe hapor ba pelai ya ko lada de jong ga ngipe jong ka musning kereta ro hapor pelai ko ka bethai bun ki jing bethai wat ki ying ki pai arliang wat ki ding ki bala he ro kidang klem namar ka jing klain jong ka ko ka force jong ka hadu ban hab pen pai pen perai ki ma lada bethai kam de ka jing bethai kaban du nong na bentang na benta kini kitrai jeka kiba ai kan ga jeka ban ai pai kini andre ga jingtu hi kan long bai na benta baro kinong snong mano bantip kala ban ing mano bantip kala ban masau mano hadin habut te kata ka diga bakongsan kaba ngi hab ban yo ba ya ga jing pensai na kaliang jong kati company na kaliang DC men yo ga jing pensai kaba janai khnang ba ngin la ban ya pe phang lut barok ki nong kitkam jong ka right ban hun lang nong kitkam juga snong
bat ki pai ba nong song snong umde tang jong ka mabri bat ki wi ki snong ru ki ba hap hapo kan ka jingwan jong kan ka Indradanush jong kan skim ka ba hap mangi phai sekaliang ko okam ru nakaliang ko snong ru ka don ka ju ka jimut nakaliang jongir ko don jimut hendrei ban ong ha ka yo okam jam hi ban yakran mata kadang de ka por ka balengkot namar ba company habo unwan be ban kro ban kejar tang ban yo hendrei anda la hadin habut kemat ketingge ke jungi ni kendai be na bantai jungi ki nong song snong hi kam do jingmut bangin ne kran kam jam ha kan ke por hendrei ka pongsan hi ka long ba ben be chua ka lenti ka badai yaj ha ka lenti ka badai bat weng si sndon yo ne pai na kan ne ka jaka kum ba philai i mentah ne pok penthor ba pi te ki lama sau ki bala pen yaj hang te ter se te kemut ba ka te ka le ka lain ka ba kin ti si sndon ni kan ne lada kim weng la menta kamit la ne la sai kamit na kaliang godor basnong na kaliang ka right do kidi ban hapsim lang ka jingkit kli ban penjai kan ke JCB bakin weng ni ke JCB bat bakin ki pai do kinum dan su hapo kan ke jaka kenang ba lada kawan lada de ke jing mentoi na mata jong ni ki pai ba kemut ba de ban upai ba umantip ma de upai ba mantip lada tip WR mentoi WR kemut ke jing yap kan de jong pai ba kata ka ba ngin la ban pliang hang nong noru na kaliang jongi ngila wat jing tip lang ba ki MLA ki ba kato ni ngon apo riboy ngila persyam keli la ka don gaji mentoi ni am kene ndai ki ong ba ki babun hi na ki nong tre ya kene company in wan be na ki ba nabar kum ki dikhar ma te kemut kan long ka jing haroi jong ki dikhar hang ne apo ka snong ba hakiwe ki snong namar ba khandai 4% indai kita ki nong tre dikhar bat ki khasi jongi ki long no tang ki nong ra siap lan ki kan no ki bedon kam tang kato kan ngon namar don kami ki expert dabong expert kemut ba kena jongi mata ki de ki blak piu lada de sisa ka ba mentoi yang ni ki try jela kemut ai ya ki samla jongi lani ya ki kun samla jongi baro bakin yo ke training bakin try himaki ya kene bat umdei banten jobo ya ka snong jongi da kini ki mender lani kini ki bar jela ki pamdei no po ka jela jongi kin wan menjobo kin wan ban long try tang kato kan ne ha ga jing ya lenti lani ka jing song jing sa jing ki hang nen mentangin selipe akata ka ba ki sa min sedi be snon mata namar ba ngim kwa ba kin sa klem ka jing tip wat ka right ka pod jing tip wat ka snong ro ka pod jing tip re mata kilawan pan hap zon dong ne pai ka balong persya ya kata ka hok jongi ki nok snong jong ga them untuk riboy ba ka jelahi jongi berkowe ni bat ki snong an pod ong re ngan ya kan bagi snong apo office muslim mata re na kaliang jingin bu ba min safun biang video hadir ba mata ba ude ban weng ya ne pai lakum no kumnol menta kamit la nela sai kamit la dam don kumta kamut bang ngi dawan mano menurut mo nginem syak dalile ngin hap up la de bengin up hadam la de bengin up hang no noro ya kinong tre ki ban wan sang ne kamut ba ngin be krat be dade ban kencat la habe kencat be hining ta mo kum ka jingja menta dang sitayo artayo menta ka jingja mukro tu ki pai jungi ki syak siat hadu sangut klem daw hakulit asam menta ni pat ni pediang so phai ya kine pat ka ega ba sisang ngimtip ka ega ba kanong rim jong ne wan yat de na pata ka ngimtip mentangi pediang so phai ai be ki kat ka bikimon te ka ni tengi ong be ba ngim la man pediang hi dang site yo mentangin klet no kita ki bro kat phieng ka tengah da hadu si jingyap ngam das long ngam la ban pediang ka nyang na ngaku skep terus no ba terus no po hajing sya kana kedega kapala slem kapala ya ngililing gidang wan thamai je kai ka hiring ka juki haba yede bat kata ka bakila le publik hiring le kin pat le na kalang jungi ngumtip bat mi sim ya kawan ka bakhadu hakaba na kalang ka company ka kwa ya ka assessment bat pun sya ya gitra jika lah kana ka jongno bat sakwero hadin ba na kalang jungi la sya ya bini putra jaka bakide maki gede taw nongrap kita gede putra jaka de nagalang ka jungi ka snong ni su aitam jibin sya bakani gede ka jaka try ka jong uno kata gede na kaliang ka kubor na kaliang gede snong nimdon ni ban ong da kumboy pat hanre kai ka bangile kran bat ba kindia habe de bat ka kam ka jam habe de ka safety lane kata ka jingsan ki jong pat no susnong kadon em kum kata hanre na kaliang ba kindia tat hadu kine kisniru imsen lala bat persai
Ti kena hadu kata kalong kumno kata ke construction kalong kumno kata ke konti siapa ngerai om semlala batip kalong hadu katno bat sagweru hadin ba nyalai kini kipai kani ka claims ke bawan mentasni hangne ban sedang nak bertrain ni kita kena kedur ya ketar nanti bertrain nak sedikit nak kelang senong nak jadi depan jadi pun jangan nak kepiar kan mesti nak ni nak kelang senong sakti bangin don sedikit raja ka kabasungsi ya kini kepiar ni kita nak kelang jungi kesnong kam don ka jik punte haswa pun hap ya kini kepiar tiba koridor tiba kongsan tiba remga henry di keng that kelas pun ban yang ini kini senong hakmat jom kini kepailan bahaya tian nakaliang jungi kesno in sesong kerki bania perkhat habi dia berkena kakam namar ba nyimsa baki paiba kinlong kom kita kibri kibasa loan hakanor kano company ban penjot yaki lane kanmi kano kecing bersau nakaliang jungi bun sini saikran ba ki kam la ki babahan ki basneo ngidai bandon ka jingia discuss lane kata ka jingia pi bat kinong simsnong lane bat ki paiba namar ba ngiwan kum kinong simser sunong om ba kade ka jing her pateng ka jungi lane kata ka kam ka jungi permanen henre yangi lathung la jet da paiba no simsnong bat ngin hap men buram ro ya paiba no simsnong bat kumju ro ya barok kilan holda ngar request ki ba kimdei bandon kano ke jingsne halor jukane henrai kan lek da kalti kumbol ong i presiden jong hito ribhoi ba tong ini pe la kade ka kam ka jam ni yo nem la kan ke jumton kan pajas yo nem la ha ki babun kiliang ni yo nem ke jumtoy na ke juwan jong kini ke pailan ki ben lek through sa asam te na kaliang jonga ngam dala hiru bano hadu kata henrai ngir sesyong ya ke isi kerki bat ngese keren khamha halor jugune konsadon na kapor sakapor abang nyela ban kendu wat uti press ki media nyela naki bri ki batip tikina habide bat kane rekam magaliang dengaw sim to raya mar ngaru dang sian ngan Steve Pong new trick ngai kini ki kam kide ki adep pendek lut nong nako isi yang dengar le mentahi sang belum di orang basnom buat lebih tip sebenarnya dari ini ketiar pula poino magaliang basnom mubri di orang padio tip halor jin poi ini kipat kata tegade naga jin pula juga company bakam sim ya ke konson dari kita magaliang dengar sim dengan trelang begini gerak basnom nang ni sepat